Kaburam bat ka Iaroh, kalong shaw try U Blei, baday hok banyo iya kaburam. Ilong kumni kumbang ilong, day namar ka jingkyrkhu ka jong u, ha ka jingim ka jongi. Nakaliang jong worship team nga yang hangni ban penpao iya ka jing sngongu siya ka Balang, kabala siya Sngewbha yangi ka worship team, ban penrehem iya ki do'nun, bat ki rempay yang Kristan, da ki Jingrwai, Iaroh bat ki Jingrwai Shem Mynsiem, Ngi Pdiang Sngewbha iya pi pastor, ki nong plu ibalong i pastor in charge ki temen ki san ki rangba ki balong ki nong sharai ka Balang ki long kmi ki long pa ki khon samla bat ki hep ki barit bat ru kumju ya baroh ki bapet ya kani ko online service ha ka kerteng ka bathyang tam jong try jisu ka ktien U Blei na ka Jingrwai sam ka bashis pa lai ka khot ka baningkong bat ka baar ko ong Mynsiem jonga tu kirkhu ya utrai bat baroh ka bahanga ya ka kerteng ka bakhud jong u. Mynsiem jonga tu kirkhu ya utrai bat wat glet ya ki jingle bha ka jong u baroh. Tu nye let lang ha ka Jingdwai nginai ngu U Blei na mar ka jingkyrkhu bat ka jingbha ka jong u ha ka jingim ka jongi. Ngindwai kirpang ru na ka benta ki bapang ki beshitom lem ru ngindwai i pastor ban yo ban ni sam ya ka ktien ka ba im ka ban long ka jingkyrkhu na ka benta jongi wei pi wei ngini dwai ru ya ka special number ya ka bangin yo sngo ya ka balapen kre na ki khon samla ngindwai kirpang ru na ka benta ka worship team ki members jong ka worship team kin yo ban yalam ya ka Jingrwai Shem Mynsiem ya kaban ay ka boringi bangin kamjan siya u hakipor baroh tu nye let lang heki Jingdwai kinrat ba koridor sa hisin pat ni wana kajat ki jong me ngi ay ngo imi namar ka Jingbha ba ka jing snay ka jong me ha ka jing im ka jongi ngilong kumni kan ko pa kumbang ilong mynta day namar ba mi eat palat yang iya try ka jing eat ka jong me ka kam kraw kan ko pa ban ka jing sngaw thu ka jong i wei pi wei try me la eat ning kong yang iya try bat me la jid yang i kan ko pa bangin long kumni bangin long ka jingkyrkhu na ka benta ki wei pa try ki bam pat tip ya me ki badang jingai na me try ngi ai ngo ya me namar ba me kirkhu yangi ka bam ka di ka kop ka sem imei pa ki men para ki bahaying ki bait ki bathon gi jongi wei pi wei try ba ka jo ka por ken ko pa nga dwai na man ta ki ba pang gi bastom ki badan hayeng hospital nga dwai ba ka kti ka jong me try kan kder ya ki ken ko pa ba kin yo kya ba sai sin pa try kin yo ban tip ya me bat kin yo ban mat ki jing pen kya ba kin shakri ya me ken ko pa ka kerteng ka ba khot ki jong me try ngi da dwai kir pang ru na benta ki tu ken ko pa ki bayam ki basngosi ken ko pa kanu ka jaka ka bakidon ken ko pa milong uparlok ubajantam haga jingim ka jongki nga dwai ro kerpang na bentai pastor ban yo ban yeng ban sami ka ktien ka ba im ka ban yo ban kren ken ko pa kan dalong ka jingkyrkhu na mar ngi ki breu ken ko pa ngim im tang do pu hinre ngi im ken ko pa da ka ktien ka jongme ida dwai ro ken ko pa ka special number ya ka bangin yo sngo ya ka ban long ka jingkyrkhu ken ko pa ka jingeh ka jingim ka jongi ba man la sngi nga da dwai ro na benta ki members jong ki worship team ban yo ban yeng ken ko pa ban playa miling ba ka Jingrwai Shem Mynsiem ya ban long ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jongi nga da dwai ken ko pa ka jingdon kat ka jongme bat ki kenta badang sa ipan kini baroh kerteng Jisu bana Nazareth amen ngi im ha ki sngi ki bangim sngo thu ya ka jingeh Shem bat ni yat lyngba ki jingeh ki jingtenju ki bangi sngo du jingkermen bat shanu ban pai don na pedeng jong pi pila du no ki beit ki bathon ki jong pi don na pedeng jong pi ki bapang ki bajenjar ha ki jingeh Shem ki jong pi bat pi sngo don manu bala ban yarap ya pi henrei ken mau U Blei bangi shakri ulong ujuh menen menta bat shiki bam jukun ini soalang bat Nongthymmai Shem Mynsiem kan worship team kan yalam ya ka Jingrwai ka balai spa san punyo Udang long ujuh mynta Jisu wanab neng shaper pain bat ka bor hatak ti jong lalaka hasem kulai Haba perteka lalong pram bat soitan ute yaka Upen kucing pang ba iti Udang long ujuh
U Blei U Bakhraw Bapang Bajenjar Ki Walang Ki Wan Ha Uban Lai Lu Kmi Udang Da Jing Isen He Bat Ka Jing It Ba Pela Bat U Khot Ba Kim Wan Ha Udang Long Ujuh Mynta Udang Long Ujuh Mynta Udang Long Ujuh Mynta Upen Khot Haga Lili Upehat Yaki Koi Di Udang Long Ujuh Mynta Di Shisha Moba Ujisu Ubaki Jingpang Baroh Ki bakhraw Bat Ki Bashitong Ka Jingkot Na Ukiyo Hot Ko Para Lada Pingay Bat Bret Ha Uda Shisha Un Pelat Da Jing Isnewbha Udang Long Ujuh Mynta Udang Long Ujuh Mynta Udang Long Ujuh Mynta Upen Khot Haga Lili Upelat Yaki Koi Di Udang Long Ujuh Mynta Aune Uji Subait Udang Isnei Kum Juhi Yaki Breu Bapok Bajenjar Ki Bawat Tang Ya Uhi Rim Dehu Ban Pet No Na Sngap Udang Khot Tahi Ta Tuk Diang Na U Ka Jingkot Udang Long Ujuh Mynta Udang Long Ujuh Mynta Udang Long Ujuh Mynta Upen Khot Haga Lili Upelat Yaki Koi Di Udang Long Ujuh Mynta Sa hisin ngakot yaka worship team ban yalam yaka Jingrwai ka ban reels pa inyo pusaw ko Jisu o Jisu bathyang o ngeit e yami da e syangan ay pangan siu kaliang Shem nga ay baroh yaladi badhadin kani ka Jingrwai nginyo sngaw yaka Jingrwai bagerpang na iba dewes frankly riwan iba dewes lyngba ki Jingrwai ilalong ka jingkyrkhu nakabenta ki Mynsiem ki bakordor Mynsiem kasliang tang ya me shu hir hir
tlor ki ummat kadim na Kalvari bamisha na ilut yami na payalade na jingmen kadim na ngan yai ba ko Jisu Jisu O Jisu batiang O ngait e yami da e shanganai bangan siu kelang Shem na ai baroh ya ladi man kasngan im tang nama jong me ngan yai tre klem da thai kat ba sha ngan yai praya mi ha jing im hang ne ngala kloi kat sha ba me pha O Jisu Jisu O Jisu batiang O ngait e yami da e shangan ai bangan siu kelang Shem na ai baroh ya ladi tu ya lam atrai tu ya lam yanga tu pendap du Mynsiem ai ngan skau kabor tu pen kup hanga jing suk neng hanga tu pen tu O Jisu Jisu O Jisu batiang O ngait e yami da e shanganai bangan siu kelang Shem na ai baroh ya ladi long ring kat bat nga kane ngayai kwa to pendep ki kular jong me ngan sakiyami kat shaba me pha hadu jing in kanwai nan ni ko Jisu Jisu O Jisu batiang O ngait e yami da e shanganai bangan siu kelang Shem na ai baroh ya ladi Ale Me Pukri Umpohliew ai ngas liang na mingan di
sngewhun jingdap jong me jingdap jong me Mynsiem jong akan sngewhun hikai atrai kisur batyang baki rai riu khot hane hajing shitong bat sngeu silang ban pen her kisur kele Mengan Iaroh, mengan Iaroh, junom kat bangadang in. Mengan Iaroh, junom kat bangadang in. Ale Me Pukri Umpohliew ai ngas liang na mengan di Mynsiem jong a to ben kentiu shawai na me ban ki Jingdap jong me Mynsiem jong akan sngewhun Jingdap jong me Mynsiem jong akan sngewhun Mynsiem jong akan sngewhun U Blei unang kyrkhu ya phi ba dewis but pinang yai long ka jingkyrkhu lyngba ka Jingrwai but ka jingim ka jong phi ya ka ban pindon buram but mani yau try haki liang baroh sai sen pan hakanu kanu ka jaka ka ba phidon kat ki bala tuinya yang lang banya so ba nongrai Shem Mynsiem ka Jingrwai ka ba arspa prapupra kumno ngan la but hadin kan ni ka Jingrwai yan khot ya ipasta ke nongplo ban ya sam ya ka ktien ka baim na ka ktien jong U Blei bat ngin duwai jar haki donut ki jongi ba U Blei un yo ban kyrkhu ya ushakri ban yo ban sam ya ka ktien ka baim bat kumjuru yengi ki basngap ya ka ba U Blei un ai ka jingstat hangi ban ngothu ka ai ka ktien jong U Blei ka don ban kren ha ka jingim ka jongi ka ba man la ka sngi Mynsiem ban bên ngò là bır thấy cả bır ngân ru hình rây du Christ na jo cũng nó là khlem dai cũng nó là khlem Iaroh cũng nó là artati you nom pen im jong na ki yong la ja baroh mynta na la suk jai Mynsiem dap la jing Iaroh
Ngai U Blei ya piki para bangai baroh jong ka Balang U Blei Nongthymmai Pohkseh bat kiwei ki para bangai kiba Sngap lyngba kan ko online service haka kerteng ka jong Jesus Christ unang penem be je jongi kani ka jing shakri jongi kani ka step kala balong compare kandiat na ki jing shakri ka bangila juyo baroh sikata bat kata kalong bangin shakri ngin mani yau Jesus tang lyngba ka Jingrwai Shem kaba ka worship team jong ka Balang U Blei na pedeng ki katto kan dikit khot ke bakin yalam yangi ya ki Jingrwai Shem bat bangin ya soalang rengkat bat ki bat kani kalong kubor yangi habangi mani yau Blei lyngba ki Jingrwai Shem kaba kini ki samla jongi kin yalam yangi tekadai ka benta jongi baroh para bangai be bangin ya soalang banjarwai rengkat bat kini ki kon samla kabakin yalam yakin ke Jingrwai Shem tegan ke por ngaku aban kren lengkot kendiat hakan ke kelebat syapang ke Jingrwai Shem kabangi jupendan kam haki jingyeseng lani haki jingmani Blei kaman la ke Balang U Blei lani haki nu ke jingyeseng kabangi ngidon kam hakan ke por ngaku aban kren haki lai teli ke benta bat kata kalong Blei ngil ai kerteng ya ka khot Jingrwai ki Jingrwai Shem ka baar ngin peit ya ki Jingrwai Shem ha ka jingmani Blei ha ka jingshakri Blei man la ka Balang U Blei bat ka balai pan ki Jingrwai jong ki Nongthymmai Blei lani ka bangi jong kata ka congregational singing ka ba ki nonglet jeseng ki rwai ha jingmani ban shakri yau Blei tiga ni lai teli ki benta ke bang kuaban bu lengkot hakan ke por ki Jingrwai Shem ngakwa bapin kan mau ya ke khot Jingrwai jong ka Balang U Blei mekhalia badasam ngila ai kerteng ya ka ki Jingrwai Shem ti pen yu i hang ni nak chakmat jong ka khot Jingrwai ngila ong ki Jingrwai Shem kini yade ki Jingrwai ki ba unong rwai dak urwai ka dak jing Shem bat dak donut ke bala pediang yau Jesus ke bala mat yau Jesus kum nong penem basimet haka jingem jongki yakini ke Jingrwai ngila lum ngila lang yaki dak nakinong thau Jingrwai ki babang jong ka gospel ki badon haka leng kiri jong ka perthei lani kita kinong rwai lani ki Kristan ki bathau ikene ke Jingrwai ti ki longpa ke jongi nadu basang kila lum kila lang yene ke Jingrwai kila penkelai ki syakiktian lajong lani kentien kasi ya ka bangin yo banrwai haki jingmani lani banrwai haki jingyeseng lani ke jingshakri yau Blei tingai ngu yo Blei bakini ke Jingrwai Shem kim dai ke Jingrwai ki basana da ke jing stat breu lani da ke clip breu hendrai kila thau yene ke Jingrwai da ke bau Blei ula ai haka donut jonki lyngba ki jingjia ba per dan ki bathau Jingrwai haba ki yo i ya ke jing yo i pau but dan ru ki bathau ba ki yo i ke ni pos new but lyngba ki wei pat ki jingjia ba per ki la thau ki la shnai ne ke Jingrwai ke ba Blei la ai ha ka dorot jonki tikini ke Jingrwai ke bangila khot ya ki de kita ke Jingrwai Shem mangi ki nong rwai ru ke bangingin suthu ngin buram yakini ke Jingrwai ke ba Blei la ai but hadomenta ngi pendan kam yaki ha ke jingmani Blei ki jongi ka benta ke ba ar ke ba kwa ban kren ne ke por ke long ke Jingrwai Shem ha ke jing yaseng lane ha ke jingmani Blei ki bangimani yo Blei jongi man la ke Balang U Blei kini kita ke Jingrwai ke bangirwai ha ke jing yaseng tungin pyrkhat ban ngakwa bangin suthu hakan ke por kalong syapang kita ke Jingrwai Shem man ke Jingrwai ka bangirwai ki don ke kubor ke bakhraw haka ka bakran syaki donut jong kitu ki nongrwai ki barwai pat syaki tu ki bios ngau ya ka Jingrwai ke bakirwai hapo ji yaseng hapo yi man he bangirwai ke Jingrwai ka kren ki donut ki jongi bat kumta ka ra ya ka donut ke jongi shau Blei
bat ngi Sngewbha U Blei u don ringkat bat ngi habang ia senglang ha ka kerteng ka jong Jisu hang ni yo i ba ki Jingrwai ka bangirwai ka jing Shem Mynsiem ki don ki kubor ki bakhraw kumbal omantan ting yo i ba ki ki sama jongi na ka worship team kila jiet i ki Jingrwai ba na pedeng jo ki Jingrwai ngala yo i ba ngal Shem ba ki Jingrwai ki ba don ka kubor ka bakhraw kum ka nuksa nga kwa ban ai ka ni kapor hang ni yo i ba ki rwai ya ta ka Jingrwai Shem Mynsiem na ka balai spa san punyo ka ba ai kerteng ya ka Udang long ujuh mynta Blei la ai ya ka Jingrwai ho nong thau Jingrwai shapang u Jisu u balong ujuh mynta bat shabom jikut kata pin Shem na ki jung Paul shaki Hebrew kala nong ka bakhat lai kat khot ka bakhat bra ka bong u Jisu Christ u long ujuh bat mynta bat shabom jikut hab phir wai ka ka Jingrwai bat phi pek ki kantin jo ka Jingrwai te kapen kan mau yangi hadu kat nu ngi yo i yo Jisu u bala wan shi ka prathai walong breu la khabreu shi ka prathai bat wala ai ka jin shakri ki Mynsiem ki bakodor hakaba pen khia ki bapang bat kom juru ban pen im yo breu bapap bat ngi yo i bau ne Jisu bangirwai ka Jingrwai ka pen klanya ki jingeh ki jongi bat ka ai bor ai Mynsiem yangi bat ka pen skhem ki jingeh jingho Jisu hadu man tau long ju kom ta bangi pang ni shitom ngi habangirwai ka Jingrwai ngi mat ya ta ka bor ka pen khia ya ka Mynsiem pen khia ya ka met ka jongi namar ka pen kan mau yangi bau Jisu ulong ju ubatrei ki kamba hadu menta ladang long kinong pop ka keren yangi bau Jisu i yangi ukwa ban pelai merau yangi naki pop baroh kani ka Jingrwai ka ya tho yangi ka ai ka ka kubor ka bakhraw shapang u Jisu hadu menta hadu kunawai ka prathai u Jisu kala ulong uju phirwai ru hangni ya ka Jingrwai Shem Mynsiem ka ba kini ki samla na ka worship team kilarwai ka Jingrwai jong wei ni ki pastor ki jongi i late reverend KW Nongbri na ka Jingrwai Shem Mynsiem ka ban reuspa life kundai ka ba ai kerteng kalanti khem bawit kalanti bakhim kila ai kerteng ngiyo i bau Jisu la kran shapang ka kerdop ka bakhim na ka gospel ka jong yon gospel jong Matthews kala nang ka ba nyo ka khot ka ba khat sa kani ka Jingrwai ka ba i pastor Kedrik Nongbri ka ba bari la khot no la ai ka jing shong thai yaki ya i ban long lem baru Jisu ila rwai ka Jingrwai ka long ku bo na ka banta jong yi bang yirwai ila thu ila ong ba kane ka lanti ka dai ka lanti ka ba Jisu la ya iru ila rwai ka Jingrwai tongin pek khndiat ya ka Jingrwai ka ban respa lai khunda il ong lanti khem ba wet banga dai ban ya da ka ne shabneng bangan yo poi da lanti bathar banga dai ban ya shakata ka sinong beneng bangan poi o ngan ya hoi ngan ya Sngewbha nang ne nong pen emula ya o ngan bot hoi ngan bot shisha na lanti ba Jisu la ya kata di ke jingkot jimot jengi ban bot ban ya kane ka lanti khem kane ka long kubor ya ngaya pi habangirwai kane ka Jingrwai bat shisho ba pi pet ka khot ka basau ila bu ki jingkali hang to dai tang kanemo ka lanti shabneng hatu amdan lanti na weipat ila bu jingkali kane ka Jingrwai bala ila jubab hang ni amdan lanti na weipat shabneng hoi amdan lanti da ka weipat o Jisu ru la ong ha ka gospel ka jong Yohanes kalang ka bakhat saw ka khot ka ban rewo nga ubalong kalanti hang ning yo i babangirwai ka Jingrwai ko parabangit bi ngi don ha ka kalanti ka bau Jisu ula ya ka dang kalong ka bakhem langi ya lang ba ki jingeh ki jingele ngi so tho u Jisu u ya na ka kalanti u Jisu don ringkat bat nga bat phi habang ya na ka kalanti
Sakawai pat ke Jingrwai Shem Mynsiem ke pi ki samla pilajiet hakan ke por ban ruai. Kadai na ke bai pastor MW lalu ila ruai hakan ke Jingrwai Shem Mynsiem ke ban ruspa njau pusau. Kabila ai kerteng o Jisu bathiang. O Jisu bathiang ila ruai shepang Jisu. Kaji dai ba shimet jingba Jisu ila sung it habarwai yakan ke Jingrwai. Peit ini ki kentin pat ki khot akan ke Jingrwai. Para bangit pi Jingrwai akan ke Jingrwai. Sngewbha akan ke danut jong norwai jong paso MW lalu. Sngewbha ka kran ke danut ke jongi. Barhaduk kat no kalong ke jingkyrkhu habangirwai. Kalong ke kubor ke bakhraw habangirwai ke Jingrwai. Bat kini ke Jingrwai Shem Mynsiem ke mangalong. Para bangit pi habangirwai yaki kilong ke kubor, bat ngi ai ngi yatu shekiwei patru yaki kubor ke bakhraw ke bangidon ban ai lyngba ke Jingrwai ke bangirwai. Hapo ke jiaseng bangirwai. Ha ke Jingrwai Shem Mynsiem ngi yo i ha ke khot Jingrwai jong ke Balang ke bangi ai ke Jingrwai Shem Mynsiem ke kentup yashibon ke jat Jingrwai. Ki balong ke kubor ke bakhraw ke bangamla ban kenlut ha ke por ke balengkot. Ti hang ni ngiyo i hakin ke Jingrwai Shem Mynsiem don ki Jingrwai ki bala bu hang ni ke bala rwai shapang U Blei U Blei ke bala rwai shapang Jisu ke bala rwai shapang Mynsiem khot ke bala rwai shapang ke jingeh ke ding phna lane ke Jingwan arsin Jisu bat kom juru ke Jingrwai shapang ke pop shapang ke beneng shapang ke dujok bat kom ta teter ngidon si bon ke Jingrwai kini ke Jingrwai kilong ke kubor ke bakhraw akwa ban ya thu yipi ke ke por ko para bangit bi habangirwai ke Jingrwai Shem Mynsiem to habangirong ha ke jingmani ngin so thu bangin lek ban rwai ban mani yo blei bala pen im yang yipi lyngba khon jong Jisu Christ habangirwai ke Jingrwai Shem Mynsiem kapan ayang ke jingkyrkhu barwai. Tika benta ke balai pat ke bangakwa ban bu hakan ke por ke long. Ki Jingrwai jong ki nong lek ki Jingrwai jong ki nong wan jiaseng. Ki balek jiaseng. Lane ke Jingrwai jong ki peit ba. Ki ba don hajing mane habangi syakri yau blei ke bangi ong contemporary ke congregational singing. Ke bo peit ba urwai yu mane langi don kat nongot ningi don sibon ne kindiat ngot kata ke bangi ngin rwai. Tungin so thu bakan ikalong kabadon kam yaki nong lait jiaseng bakin so thu ban mani yau blei daki Jingrwai Shem Mynsiem. Tungin so thu bangi lait haji mani mdai ban suli syongkai lani ban Sngap tangkat taem ngidon ke benta ke bakhraw bangin lait ba iwai piwai nangi ngi mani yau blei yau Jisu nong penem jongi daki Jingrwai bakan Shem Mynsiem. Ka Jingrwai ka day ka ta ka bakren ka day ka ktin ka bakren lani ka bangi kren da ka danut ka jongi ka bangi ong singing is the language of the heart. Ki Jingrwai ka day ka ktin ka bangi kren da ka danut ka bat pen pau da ka danut ya ta ka jingkemen ka basyepo ka bangi don ka Iaroh ka jingbane ka jingeh kajing songo kajing aingo yau blei kane kadai ka benta ka bakhraw ko par bangit bi kum kinong le jiaseng wan jiaseng bangit don ka benta ban mani da ka shentur da ka donut ka jongi bangin ang bangin rwai ban Iaroh ban yathu yau blei jongi U Blei yangi haka jogo poru Mynsiem khot jong blei u yarap bangin rwai kumta. Napin pule kasiti ke jong Paul sinong Ephesus kalong bapra kat khot kaba kalong kaba san kat khot bakat pra wang tulong kibala dap daw Mynsiem. Mynsiem khot jong blei hi kayangi ban rwai. Mynsiem khot jong blei ai boring i bangin rwai. Mynsiem khot jong blei pen kemen yang i bangin rwai. Kata kadai ka Jingrwai jong kinong rwai habangi don hake jingmane lane hapo ke jiaseng. Ki ka Jingrwai Shem Mynsiem ka ai jinghi kai ya iwei pai wei na pedeng kinong lek jiaseng ban ai ban hikai yangi bangade ban rwai
Mangadi ban ang, ngadi ban play ke danut ke jongi, mangadi ban aingo bat ban tuai yo blei lamba ke Jingrwai. Ngiyo ihe ne ke kos ke sijung pol sinong kalasai ke lang ke balai kat khot bakhan riu ka kren bahai kata. Bangin lek hau blei da ke bangirwai ngin ang da ke danut baroh ha ke kerteng ke jong blei ngin rwai. Upol hikai kinong rwai jong ke testament ke batmai ki rwai hadu kata da ke danut baroh tungin Shem jikai na kini kinong rwai jong ke testament ke batmai. Bagi lek ban rwai ki lek shisha ban syakri ban mani yau jisu nong prem. Ka jing temu jong ka jing rwai kam day ban pensobhai ki breu. Kam day ban pensobhai la de kam day ka jing pen berngiai ki breu pensobhai ki breu la ne ke bangi ong entertainment. Dan ban pen pau ye ka jing la bangi don kerendang ban rwai kam day kata. Kau ringi ngilai kom bangi long ban rwai ban Iaroh yo blei. Ubala pen ubala map yangi nakipap baroh. Tito ngin ken mau ngaku aban bu ipi kendiat akan negapor yakin wan jieseng. Ka jieseng ka balong jingkyrkhu ka dei hakinong ruai. Ka jieseng ka barhem ka badap Mynsiem ka jieseng ka ban long jingkyrkhu ka syong hangi kinong ruai. Habang gidon na ka jieseng yesung thun ka benta jong pi ban ruai ban mani yo blei lyngba ke shentul, lyngba ke jingmut jibberkhat, lyngba ke donut ke bangidon. Kom tau Paul, uhikayangi, haka shiti ke jong usyaki nongkorin ke badang kong, ke lang bakhat saw, ke khot bakhat san. Kong, ngan ruai da ke Mynsiem, bat ngan ruai da ke jing pangru. Para bangay bin, tungin pyrkhat, Paul uhikayangi. Habangila ya jiaseng, tungin ruai da ke Mynsiem ke donut, bat da ke jingmut jibberkhat, ke ba Shempang, ke ba sngewhun, ya ruai. Bat kata kadai keban ai jingkyrkhu yangi habangi ruai. Amdai bangi let jiasang habangi don ha jiasang habangi rong hayi mane ka Mynsiem shawai ka jingmut jibberkhat shawai. Habangi ruai ngishong kumumau. Teng habangi yang kumustishu lane kumumot ngim ruai. Bat hang ni ngiyo i kumba ka Mynsiem shawai ka jingmut jibberkhat shawai. Bat kum tau Paul khot yangi baroh kino mani blei habangi lek jiaseng tongin lek da ka donut bagi don ha jiaseng bat ke jingmut jibberkhat habangi ruai tongin pele jingmut iki kentien jo ka Jingrwai tongin pele jingmut ya ka kerteng jong ka Jingrwai ngarwai ai bat da kata ni ruai ni lek kemen ni ai ka jiro show blei habangi ke kentien jo ka Jingrwai ka dei ha ka donut ka jong ha jong pi. Bat nanga na pi kan reflect shiki waipat kan thaba kan ai jingkyrkhu yaki waipat habangi ruai bat ke baki Sngap yaka Jingrwai te komta hakan ke por tongin ai la ka danut ke jongi da ka Mynsiem baroh habangi shikir yo blei bat tongin ai ke jimut jibberkhat jongi baroh habangi ruai bat nginda suthu ye ngi ruai pakata kadai ke bau blei kwa yangi habangi shikri yo blei hai bangi mani yo te teng ngayo i habangi don ha ke jiaseng nadu kisamla kilong kemi kilong pa ngimlong kita kinong le jiaseng ke berwai shisha kani ke lalong ka jingdu ke bakhraw ngim ai ke buram show blei i kumbu syaitan u ya lambak la yangi bangin syong gin sulek hang to bat ngidu jingkyrkhu te ke jingkyrkhu jang ka long khna bangin yo jingkyrkhu nadu basang ban ruai ke Jingrwai ban Sngap ik tin ke jong blei tongin le sik jiaseng hakapor ke babiang tongin le jiaseng ke por ke babiang bon kinong le jiaseng baki wan slam kim yo ashu ke Jingrwai teng ki yo tang ke jingkren na ke tin ke jong blei bat teng yo yak ban Sngau ik tin yo blei siteng na ke ba unong kren ukren tingila du si bon ke jingkyrkhu ke bangila kren shapang ki Jingrwai Mynsiem ke bangirwai hapo jingmani tekani kalong ka jikantu e jonga ya pi ki par bangai baroh nadu kilong kemi kilong pa ki samla baroh tungin sothu ke ai baka tien jong blei ke hikayangi ke ai bangin sothu ka kamram jongi habangi mane yo blei ngin mane daka danut baroh bat daka dakat padak ke jinsam pang baroh kata kan long jingkyrkhu tek teng habangi le jiaseng
ngam kan mau ye ngarwai te ngam don ka khubor bat kani galong ka jingdu ka bakhraw te kom ta ha kani ka step nga kan tu e yangi hawat nga kwa ban kan sibun hang ne ban kan detail roi nga sibu langkot ha kani ka por tongin so thu ye ki Jingrwai Shem Mynsiem ha ki jingma ne blei jing shakri blei ka bangin rwai ki lon ka don ka khubor ka bakhraw ka ban kan ki da not jonga jong pi ha bangi rwai pat seki bayo sngauru ka baar tongin rwai daka donut bat daka jing shampang baroh ka bangin so thu ye ngarwai bangin so thu kum do ki kentien jong ka Jingrwai kin pendai ha ki donut ka jongi bat ngin dakamen ka Mynsiem ban shakri yau blei bat kan long jingkyrkhu yang ngi nang kong yang ngang kong berwai bat ya baroh ki bayo sngaw te ka na ka por tongin long jingkyrkhu hak bang ilek ban mani yau blei ban Sngap ki tin ka jong blei bat daka berwai ki Jingrwai bat tungin hikai ya ki khon jong ka balang nadu ki khna hadu ki samla komno bangin suthu ban lek ha jing je seng ban rwai ban Iaroh yau blei bat ngin a kan long ka kubor bang ya lap holiday ya ki weiru kan long jingkyrkhu to blen kyrkhu ya ki Jingrwai nang ni se khmat ka bangin rwai ha ki jingmani blei ka jing shakri blei tungin rwai daka danot bat daka ba shampang daka ba suthu kan long ka jingkyrkhu yang yu blen kyrkhu amen ngeit baka ktienu blei klayo jaka ban bed haki do nut ki jongi banga da duai baka ktienu blei kanang san banang roi haka do nut ki jongi ya ka bangin yo ban pindon kam ya ka haka jingim ka maman la kasngi tu blei yo ban kirkhu ya pi pastor nga duai baka rimpe ying kristan kanang rahem bat kanang iet ban rwai ki Jingrwai Shem Mynsiem ki Jingrwai ki balathau lyngba ka jingeh Shem jong nongtho ya ki Jingrwai ki balong ka jinghikai bat ki bala ban job shibun ki Mynsiem ka worship team kan yalam ya ka Jingrwai ka ban real spa live kundai ki kintin ki baong kumni o ngan yad hot ngan yad Sngewbha nang ni nong pen imru ulayat o ngan but hot ngan but shisha nalinti ba Jisu ulayan bad hadin kani ka Jingrwai ngin yurwai lang ka Jingrwai ka balai spa san phulai ki kintin ki baong kumni ngan rwai ru wathangta khamjan ablei jonga khamjan ablei jonga khamjan ablei jonga khamjan yami ngin rwai da ka bayeng lang ban ngin yalum ya ki jing ai ngo salap ngabat skhem ki kular jong uhi la jingma ki bun bat jingdum kitab ngayeng skhem da kabor jong uhi o ngan yan hot ngan yan Sngewbha nang ni nong imru ba Jisu ulayan ngadai ban hiaru kiryat ba jelim ngatip skhem yai ringkat bat nga kitip ba drong ba ngadai ban kil dalakak ti unra ya
mo kalunti shabnen hato don lenti nawe pa em don lenti nawe pa shabnen hoi don lenti da ka we pa o ngan yai hoi ngan yai Sngewbha nan ni nong pin imru ulaya o ngan bun hoi ngan bun shisha na linti ba jisu ulaya ko pilgrim ba thai lu nang yai Sngewbha mynta hang ni de ka por duai jing so hangin yo nang ni andalai jing su bom jiu kut rubat lu trai o ngan yai Sngewbha nang ni nong imru ulaya o ngan bot shisha na lenti ba jisu ulaya
ngai ku blei I pastor balai ban sam yi ka ktien ka ba im ka jong blei I ba Davis frankly rewani balai yo ban ai ka Jingrwai ka pakerpang ka jong I ngai ku blei ru na benta baroh ki para benget ki balai yo ban duai ya ka worship team ha ki Jingdwai step ki jong phi bat ki Jingdwai meet ki jong phi ki ba man la ka si ba ai ku blei ru na benta baroh ki members jong worship team ki blei yo ban Krishan ban duai bat kham tam ban yo ban yalam ye ka Jingwai ha ka ni ka si nga ai ku blei kerpang ru na benta I pendap karsati bat ki paralog ki balayo ban penbit penbiang ya kani ka online service pila pelut ya ka por bat ka bor ban penjanai ya ka Jingrwai bat ya ka jingkren ban ai ka buram shaw blei kin mau tang ka wei ba ya u ban man kraw bat yangi ban man rin kapor kalabiang bangin yo ban penwai no ka jing shakri ka jongi hakani kapor nga khot sai sin yi pastor ke nong plu ban duwai ya ki jing aingu bat ban kirkhu penwai tungin duai ka de por nakabanta ke jing aingu ka baki para bangai ke le ban lom ha ki yeng ke jongki bat ya ke ne ban pen poi pat syaka balang pat ka long ke jingkyrkhu nakabanta ka buram jong blei tungin ya duai ngi aingu ye mi atrai ji subakor bi e jonga ka de por mangen yo ban mane ban syakri ye me blei lyngba ke Jingrwai Shem Mynsiem kabaki kon samla lyngba ke worship team ke yo ban yalam yangi lyngba ke ni ke Jingrwai Shem Mynsiem ki balong ke kubor yangi habangirwai ki balong ke kubor yangi ban pen skhem ye ke jingeh bat ban syakri ye me blei ban ai jing kemen yangi ko trai ban pen skhem shu ke je day yangi bat me ha ka jingem bari ke jing ja jo ke jingem baroh ke Jingrwai ke hikai yangi bengin jan shame bat mengenang long klain khamba ban le ka mon ka jome ban pen sobha yame ban im na ka banda ka buram ka kerteng ka jome to kar khui ke ni ki samla ke jongi bakenang la shu ban yalam yau pailang ha ka jing shakri ke jimene blai bakan long ka kubor kan long ka jingkyrkhu ka bakhraw bat ya ka jing shakri ka jing bani jong ye me blei lang ba ki ying ki sem jangi kom ha ka ni ka pora trai ki don ka banta ban rwai ban ang da ka donot baroh pat ka jing shampang baroh bangin kemen ban shakri ye me ko ji sabe langi don ha ying nangi don hang no trai to kor khu yengi ha ka ni ka por ngi twai nam ta ka ni ki jing ai ki ba ki par bungai ki ban ai hal ke jong ki ying ki sem ka jong ki balong ke jing ai ngu shaka kham ka jame ko trai tokar khui ki kam ki ti jongki kham tam ha ka ni ko por jong ka ni ka lockdown ka bam don shu ka jing kamai ka ji ka ba byang na dong sidong yela do shibun ke han ring yela ai shi ka kham ka jame na ka jing kar khu ka jame trai to kar khui ki para bange ya ki kam ki ti ke jongki psa ma me pendap ma me long rangkat ma me ha ka jing don kam jongki baroh to kar khu ya ki bangen ai shi ka kam jame wat ha pedeng ke jingkyrkhu kumbalong ke balang me kedenia kila ai shika kam jome na ka jingkyrkhu na ka jingdum kila ai da ka donot baroh ngirungin ai shika kam ke jome tokor khu ka balang bakan la ban pendon kam na ka benta ka puram bat ka kerteng ke jeme jisu ila twai ngala pen kantang ke ke jingai ngu ha ka kerteng ke jong jisu to palai ngi de ke jingkyrkhu ke jome ke ne ke por to ai ba ka jinga e ke jong Jesus Christ kan dap yang ngi wei pi wei ka jing e ba ka jong blai pa na bom chikot ka Jesus long ka jipen jipen shaj bor ke jong sem khot bolong nong yalam bot no hikai ha ka jing em jong hi kom ki khon ke jome to ke ni lai wei blai ke long lam rang kat bat ka balang ke jome bat ki para banget ke jong hi long lam rang kat ba ki reu khot ke jong me ki ba dam ki ba khot ka pat ke teng ke jome ki ba dan ka ri jong hi bat ka lang ka perthai na domantasi bom chikon amen